Ki khubor Kiba banya. UCM ka KHASI ubalong ru Kyrtong ga NPP uba paniat sing CM. Ulak Kyntait Halor ka Jingpyrshah Kito Kiba don hakabor ka bakta ka seng NPP haka election KHASI bat JHASI bansalong. Habak keren hadin ka Jingtheit Kyrtong na kabenta ka nong Thamai constituency upa CM ula banjur baki nong tap vote ki pet ya ubriyo banya ka seng. Dagabaong baka election district council kam syong hakiseng san hima ula batay ru baka rajang uban yakun na nong Thamai hadin gajing kla no MDC uba latip lang karkongor bat ula kentu ikinong tap vote ban jet ikinong yalam kibala ban penbet ikijing kum gajing penkelaya ke 6 schedule mensiam syakri pai ba kam nam du nanga wat ngam long ai ru kat ka bangala lai bor ngan syakri kata ka bodon kam nadu por covid ngalong tang MDC habodon kam ki pai ba kat tu jing ngip tenrong lang ngi benrap lang kat ka bang nila ai ban yarap ki pai ba te ban ong tang na kadau jong election ka jingram pidu na mensiam syakri kita takim dei ki nong syakri pai ba te ho jinglong briu le sengaru ngamla ban biang bun jing duna henry ngi persyang pat benang pen bahaya ka kam kata deka ka bangidon